Raid Marngar kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Hima Mylliem mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka Khasi Hangri, ka lehniam ot kba jong ka Syiem Sad kaba shisien san snem, kaba dei ruh ka jinglehniam kaba kyrpang katkum ka riti ka dustur ba la buh la seng da ki longshuwa manshuwa bad kaba dang pynneh pynsah haduh mynta mynne. Ïa kane ka jinglehniam la ju pynlong shisien ha ka san snem ha ka sngi U Blei jong u bnai Naiwieng, kaba dei ka aïom ot kba kaba ki paidbah ki hiar sha ki pynthor ban ot bad ban lum ban lang ïa u kba. Bad ïa kane ka jinglehniam lehrukom ka sdang nyngkong eh na ïing sad Syiem Raid bad ki longsan mansan bad soh blei u soh sla, ki dei ban don ryngkat bad ki dhulia dhutar jong ka raid ban pyndep ka suit ka shor hapoh ïing sad Syiem. Bad hadien ba la pyndep ïa ka suit ka shor, kin sa put bad tem ïa ki ksing ki dhah kaba ki khot ka por dhul, bad dei ban put haduh khyndai sur sha ïing sad Syiem. Hadien ba la dep put la dep tem ka por dhul, u Syiem Raid bad u soh blei kin sa ai hukum ïa ki dhulia dhutar ba ka la dei ka por ban leit ot kba noh. Kyntu ïa phi ba phin sngewbha ban long husiar, ba wat long leh kyrkieh, wat leh jaboh ei. Namar ka dei ka kam kaba kyrpang, kaba kyntang na ka bynta kane ka ri ka raid ka jong ngi. Kane ka dei ka niam ka rukom kiba la buh la san, kiba la buh ki longshuwa manshuwa haduh mynta hapoh ka raid jong ngi. Ka Raid Marngar ka dang pynneh pynsah ïa kane ka riti ka dustur. Kumta ko paidbah kiba wan, to sngap, to sngew ba ka la dei ka por ban ïa hiar noh. Hoi! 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 Kiu! Hoi! Hoi! Kiu! Hoi! Hoi! Kiu! To ïa hiar noh, to hiar noh. To ïa sdang noh, to ïa trei noh, to hiar noh. Sdang ter ter to haduh da. Ïa ba kane ka pynthor jong ka Syiem Sad. Dei ha kum kane ka por ba ki khun ki hajar ki hiar sha ki pynthor kba jong ka Syiem Sad ban sdang ïa ka jingot kba bad shuwa ban ai hukum ïa ki paidbah nyngkong eh dei ban shim bynta shuwa ban ot ïa u kba da u Longsan u Pator na ka kur Sylliang bad uwei pat dei na ka Syiem, uta u dei ka Sohsla jong ka kur Syiem. Kine baroh arngut ki ki dei ban ot khyndai khum, khyndai muthia. Hadien kata pat u Syiem Raid un ai hukum ïa ki paidbah ban ot ïa u kba, katba ki dhulia dhutar kin bud nadien ryngkat ka ksing ka dhah bad ka put ka tem tynrai. Ha kane ka rukom leh niam ot kba, ki kynthei kin ym lah ban ïashim bynta kumba la buh da ki longshuwa manshuwa bad ka riti ka dustur hapoh ka raid. Hynrei ki lah ban shu leit peit kai ryngkat ka jingai sngewbha katba ki sngewbit ban ai. Ne, hiba mela kiya. Oman ke pokro me dasan dot me. Hai, hiba sale. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Paiem Richard Syiem, Syiem ka Raid Marngaw, u la ong ba kane ka jingleh niam Khasi Hangri ka dei shi bynta jong ka riti ka dustur ka Raid Marngar ha ka pynthor jong ka Syiem Sad bad ki khun ki hajar baroh ki dei ban ïa mih ryntih ban ot kba bad pyndep tang hapoh shi sngi na ka bynta ka bha ka miat ki khun ki hajar, ka ri ka raid, ka it ka hima bad kham kyrpang eh ïa ka Syiem Sad ban bit ban biang ka sad ka sunon bad ïa kane ka jingleh niam la ju pynlong shisien ha ka san snem. Ba phi la ïa wan ban shim bynta ha kane ka jingleh niam Khasi Hangri. Ka dei ka shi bynta kane ka niam la rukom jong ka Khasi Hangri kaba dei jong ka Raid Marngar kaba shisien san snem. Ka dei ka pynthor jong ka Syiem Sad. Ka dei ka dustur kiba la buh naduh ki longshuwa manshuwa ba ki khun ki hajar baroh ki dei ban mih ryntih ban ïa shim bynta ban pyndep ha kajuh ka sngi ban ot kba. Ba ka dei ka bynta kiba la buh da ki longshuwa manshuwa. Bad ki shynrang ki lah ban shim bynta bun nano nano ruh. Hynrei ki kynthei te kin ym lah ban ïa shim bynta ban ot kba. Kata ka dei ka riti ka dustur Khasi Hangri kiba la buh da ki longshuwa manshuwa. Na bynta ka ban bha ban miat ki khun ki hajar, ka ri ka raid, ka it ka hima, ba kham kyrpang eh na bynta ka Syiem Sad ka ban bit ban biang ka sad sunon ba ka raid ka jing. Shuwa ban mih na ïing, na pa ïing sad ka don ka suit ka sor, ka don ka ksing ka dhah, ka nguh ka dem ka don kaba kyrpad kyrpon na ka bynta ki ksing ki dhah. Ynda la dep hangtu ka ksing ka tem ka put hangtai khyndai tylli ki. Ynda la dep tem la dep put kita khyndai sur. Ki long ryngkat bad ki longsan mansan, ryngkat bad ki dhulia dhutar, ki sohblei sohsla. Baroh kin wan noh sha pynthor ban ot ïa kane ka kba na bynta ka Syiem Sad. Kata ka dei kaba leh, kaba la buh ki longshuwa manshuwa shisien san snem. Namar ka jingïapher hapdeng ka Shad Lukhmi bad kane Khasi Hangri ka don ka jingïapher khyndiat. Kaba Shad Lukhmi ki don kaba, ka don ka nguh ka dem kaba pomblang. Hynrei hangne ngim don ba leh niam kata ka pomblang, hynrei ka don tang ka suit ka sor na ka bynta ka ri ka raid, na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ki khun ki hajar. Kata ka dei ka dustur kaba la buh na ki longshuwa manshuwa. Dustur. Ka don la ka jong ka, lada ngi leh ka knia ka khriam ruh, ka don la ka jong ka duwai ka phriar ka kyrpad kyrpon ka don. Kane ka pynthor kaba la mang naduh ki mynshuwa mynshuwa bad haduh mynta ka long ka Syiem Sad kam lah ban ïa ot da hynda la dei ka sngi ka por. Kaba dei ban pyndep hapoh shi sngi ban mih ryntih ba ka long kum ka dak ban ïarap ïa ka Syiem Sad. Na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki khun ki hajar. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka Khasi Hangri ka jong ngi ba shisien san snem.